Uwei u rangbah na ka shnong Tynring u la shah rong ha ka Umsaw ha ka wah Umrynjah ha ki bynta jong ka shnong Umphrew naduh ka 7 tarik mynta u bnai bad haduh mynta um pat shym la lap satia ïa ka met ka jong u. Hadien kane ka jingjah jong u rangbah uba la shah rah ha ka um ha ka por ba u dang ïaid na shiliang sha shiliang jong ka wah, na ka liang jong ki pulit kiba ju dei peit ban wad ïa ki briew kiba jah la ha ki um lane ki riat ki ram lane kita ki search and rescue team ki la hiar wut wut sha katei ka wah ban wad ïa ka jingjah jong une u rangbah uba dei na ka shnong Tynring. Hynrei wat hapdeng kane ka jingwad namar ka jingsaw jong ka um bad ka jingjngut jong ka wah, ym pat shym la lap dien satia ïa ka met jong une u rangbah. Ha kajuh ka por na ka liang jong u MLA jong ka Mawryngkneng u Bah HS Kharpran u la leit sha katei ka jaka ban ïa ai mynsiem lang ïa ki pulit kiba wad bad kumjuh ruh ban ïakynduh ïa ki paidbah nongshong shnong. Wah Umrynjah ha shnong jong kane ka dkhot Umphrew. Te ka don jingshah sngewsih ba ha ka 7 tarik mynta u bnai June 1924, por phai shiteng, don jingshah sngewsih ha kiba i Bah Provinus Warbah, iba wan poi sha jaka bad ka por ba i cross kane ka wah bad la shah rong noh. Bad hadien kata na ka liang ki bahaïing hasem ki la lang ha kane ka por, la pyntip sha ki bor ba ki peit ïa kane ka bynta. Bad na ka liang jong nga la pyntip sha nga ruh bad nga ïoh ban pyntip sha ki police ba kine ki bor ba ki peit ïa kane ka, bad ka rescue team, ka SRT ka la wan. Bad naduh mynshisngi ka la wan ban ïa wad ïa kata ka met kaba jah noh. Te haduh mynta, bad mynta leit phai noh namar la miet ka um ka long risky bad ki ong ban wan pat sha mynstep. Te kumta nga appeal ha kane ka por ba lada don kino kino ki nongshong shnong jong kane ka jylla jong ngi kiba lap ïa kane ka met sharum jong kane ka wah, sngewbha ban pyntip sha u number hangne, 9615777467. Bad uwei pat number, 897431563. Te kata ka dei ka jingkyrpad na ka liang jong ngi bad na ka liang ka ïing jong une u rangbah ba la shah rong noh ka um, ba sngewbha ban ïa kynmaw lem da pyntip ïa une sha ka number da lap ïa ka met. Bad kyrpad ïa ki bor ba ki peit, ba la pyntip ïa ki DC bad ki police bad kine ka disaster management ba kin shim khia ïa kane ka kam. Mynta la dei lai miet lai sngi bad mynta bad ngim pat ïoh kano ka dak ka shin ba ngin ïohi ïa ka met. Ngin skhem ba U Blei un ïarap ïa kane ka team bad pynthikna bishar bor ïa ki bahaïing hasem. Lehse kawei ha ka por ngin sa ïohi pat ïa kata ka met kaba la jah noh. Te tang ita hi ka jingkyrpad na ka liang jong nga kum une u khmat. Te khublei shibun.